Kawei ka trok kaba don ïa u nombar HR 63C 2150 kaba kit ïa u Shana Kulai bad kaba la wan na Lad Rymbai bad kaba thmu ban leit sha Guwahati bad ynda ka la poi ha Mawblei hajan ka jaka die kali jong ka kompani Renault, ka la tynrah ïa kawei pat ka trok bad ka la kylla baji noh. Kane ka jingjia ka la jia ha ka por shiteng synñia eiei mynmiet jong hynnin ka sngi ka 30 tarik u Risaw, bad don bok ba ym shym la don ba mynsaw na kane ka jingjia. Kane ka jingkylla baji kane ka trok ka la ktah pat ïa ka jingdheng kali ha ka por mynstep jong ka sngi Saitjaiñ ka 31 tarik u Risaw. Ïa kane ka kali la wan shimti noh da ki pulit ban tan khlieh ïa ka bad ban leh ïa kiba donkam. Katkum ka jingïathuh ka jong uwei u nongñiah trok u Bah Damonmi Eric Chimpa u la ïathuh ba kane ka trok ka la wan tynrah ïa ka trok ka jong ki bad ka la kylla syndon hangta. Ïa u nongñiah ka trok kaba kylla la tip kyrteng kum u Jai Singh Balmiki, 37 snem ka rta, uba dei na Haryana. Miet, ka por 12 baje shiteng. Te ka por ba ngi wan hangne, ngi poi hangne, ngi poi kumba 9 shiteng, duna 9 shiteng por miet. Te ngi wan hangne, mar shu poi 9 shiteng mynmiet. Te ngi duh noh ïa u klor shap. Ngi sniew u klor shap, te ngi buh ïa ka sait hangne. Te mar shu kumta na buh kat sait, na dep buh sait hangne. Te ngi thiah noh. Te mar shu thiah ha ka por ba kumta long kumba 12 shiteng, duna 12 shiteng. Wan poi kane kali hangne. La wan hangne te ka shu ai beit na katei ka body jong ngi, body jong ngi ne khatsaw taïar. Shu ai beit thum ha kata ka por ngi kyndit, te ngi khie noh nata, ngi peit hangne te ka la noh kumne. Te kine ki driver ba ñiah ïa kine ki kali ki don ba mynsaw? Ki driver jong kine ki kali don tang marwei hi, handyman ruh ym don re, spare ruh ym don re, don tang driver hi sir. Don. Te ka por ba mih phi ïohi kumno u? Ka por ba mih, mynsaw ne, mynsaw ne? Mynsaw ruh ym don hi re. Mynsaw re. Ngi ïohi beit ba u long thik kan. Ba long ma ngi hi.